kublai pun iaphi baroh ki parlok prajor ka kan tem ka sul na nong kendong ya ka bala cuyo ya ka cingkershan ka basbon na ki pat nong song snong jokari ba khasi ba jantia yon ban ai happy ka cing ai kublai snem thymmai basuk ai bonu sem thymmai begin sayo shen long snem ubadap daga jingkemen ka jing ka sem ka cingkot cingkhia bat ngi duai ru bau bleun kerku kerdo ya ka rui ka be ke jongi ya ki nong song snong ke jongi nila pynkut ya ka nya lenti jongi hanu snem arjar pustan ha ka life way teriku Desember ka badai ka singi ka bakut na ortat jong unu snem nila don mentah east and west khasi hills koblai jibon iaphi ki pat nong song snong jong ri kisi bat jantia ki bala kershan ya ka kan hun tem jingi ka sul na kondong bada ka jingkershan ka jongphi nila don kumba khat ar lak tam ki viewers ke jongi bad nila don kumba shipho jar ki subscriber ke jongi bad ngi ai kar pari pi so bhai bai yai pteng ya ka jingkershan ka jongphi hagni ka singi mentang nila pynkut ya ka nya lenti jongi na kam daw snem arjar pusan ha ki wei na ka program ka badan buram ha ka ni ka than east and west khasi hills bata ka nya lenti ka jalan jongi ka arpusan teli kisnem iha banyai sibon ki cinge henrei ka sangti badan bor ka jong play kala kner yangi kala dayangi wada pedeng sibon ki tenjo ka bangi ha banyai henrei ka sangti badan bor ka jong play rengkat ka cing duai bat ka cingkit bok ki ruyang bat ka cingkar shan jongphi ki para 12 ba ye nyala yo ban pendep ya ka nya lenti ka jongi ha ki babon pautli bat ki hajar tli ki snong ki badon hakani karui khasi bat jantia nyala yo roban lech shabar na kani karui ke bai ke jongi shabar kuri India bar nyala yo ban lech shabar ka jala meghalaya bai ke jongi hoi kadon sibon ka cing no tho bakla na kaliang ki babon ki nong song snong hakani karui ke jongi dan ki baong baka sul na nong kendong kala shim ya ka dor ka barrem haba khot bantem haki program ki badon kam na kabenta ki kam ying kam sem kam long kumta na do bangila seng ye ka kunun tem ni seng daga jing ai ka jong blai bad ka jing pan la ka jong bad ka thong ka jungi kalong ban lech sha baroh ki badon kam ya ka ni kan hun tem jongi klem ka no ka jing pandor klem ka no ka jing odor bad ngi senia ha ka jing la chong ki nong khon kat baki la ban ai bar ngi pidiang da ka jing kaloj mesim namar ngi nyau bakani ka bangi long kum de ka bangi long kam dei de ka jing start ka jongi hanre ke de ka jing ai ka jong play ni so bharu ban yithu na do bala seng ni kan hun tem batha du menta ngela yo ban yarap ki spa tali ki long ying na ka benta ban ai ka jing yarap yeki kham tam haki ayom Christmas bar ke ni ka jing la chungi ban le kam dei na ka jing la ka chungi hi kadi naga jing e ka jongphi ki pai no song snong ha kani kuri khasi bai ke jongi bar gari bar ka jantia ka ri boy bat kumta ter ki badan naga jala ka jongi ka ba pili ai khot ingi she program ki ba pher ka jongphi badda ka ta ka jing khot jongphi ni la yo ban kan show bha naga ban ta ban ai pat shi ba du ki ba rangli bar ni la yo ban pendap na mar kata de ki spa tali ki long ying ki badan ha kani ka jala ka jongi bar ni don kacing angnut banyai peteng ye kini ka kam le isnei lengba de ka cingkershan ka badan buram ka jongphi sachi sien nyala don kumba khat arlak ki viewers ke jongi bat si phojar ki subscriber ke jongi banyai kar pat mar ka taipi sngo bha ban peteng ye ka cingkershan jongphi yangi dak ba share like bat subscribe ye ka video ka jongi khna bagi nang la ban peteng ye ka kam ban nang la ruban upload si bon ki video ka bangi perform kaleng ha ka ri ka bai ke jongi hoi ka don ka jing bom bit pambiang mar ka jing bom la jongi ban shoot ya ka video ha ka kom ka badai handing so comment pan ba pipidiang ya ka jing bom la jongi bat pichu ai men sim yangi ai bonus nem na mar ka taw min stick do no shen long snem badap de ka jing men bat ka jingkot jingkhia ha ki ying ka sem ka jongi baru bleun ai ru ka jing suk hakani ko ri ke bai ke jongi tungin tuai ba ko ri ke jongi kinong sun shar ke benan hakani ko ri ke jongi kinong ke ba shifting yo play